Party Students Union KSU Maukar Circle hapok jingela musamla Robert Card Assistant Organizing baru samla Newton Finance Secretary ringkat ki katu kan ki dekot nak kaseng ke Maukar Circle bat ringkat nak ki unit nin ke sing ke spau tarik jeleu arajar pawai kalayo ban hiar kendakan sani ki barjylla ki shong di madan bi an wat hakum kan kapor baka sarkar kadang perking juri ka jingkhang dam hapok ka East Khasi Hills District bat hakeleng ka jelahi berokawai Hakate ka jinglik kenda ka sengkalalap badon kynrei ki barjylla ki bayo shong di madan bian hakaleng ka sor Shillong nadu Ïewduh shadu khandailat kumta ki dekot ka seng hakate ka jinglik kenda ki layo ban chim ki kerteng bat ki jaka sa jong ki barjylla Henry ka bapen sngo lengo pat namar bakum nu ki barjylla ki yo ban di jing di shong madan haba ki jaka shong jaka sa ne ka shnong jong ki kade nadu laban lum padam singi Bishnupur nong mensong penthor bat ki don ki bawan nadu Assam bat Bihar Shuk ka kampen bitar ka sengkalong badon gru shibun ki dekar ki ba shuan shong dihkyaid sadhai Ïewduh man la ka singi kat bana kalian ki pulit ki siem bat ki pulit sad ki shupet kai klem le ei kumta ka seng hadin ka jing yo ujon ki pat ba namar ba ka jing lai lan palat ki tei kumta hi mar klem pen slem shu ka la pen loy ka jing le khandra ban lap ki jing shisha baro